Pentri kamno ya ka ILP ka baladawa labun bun snem hajan ka jantar mantar sawajam ka jingdawa ILP ka ketin kasi bat kamat kaput da ka jingdawa jong ka ham lada pen urlong ya ki jingdawa ngin her da ki hajar ban yaki ha India git laong uba karbani ki kubor na ki tup jingtip ki la itu kat kum ka kubor ha ka lai tarik naiwing ka jingyaki bandawa pentri kam ya ka inner line permit ILP hapo Meghalaya ban penrung ya ka ketin kasi bat garu ha ka kernit ke bopra jong kariti sensyar kari bat kamat uput usam bala penlong da kaseng New Trap Achik National Movement HANM kala sawajam ha ka sengi thoding hajan jantar mantar New Delhi ha kani kasngi palat spa angut kidkhot jong ka HANM hapo ka jingyelam uba lamprang karbani kum presiden kilayelum hajantar mantar ban syong kelany mengor rengkat ke jing perta ya kimat jing dawa ban penbor bat dawa na kasorkar kemi bahkan pen urlong no na kebenta kabit kebiang jong kinong song sinong ka jela Meghalaya watla ka jing yo por ban syong jing yaki kalalong tang lai kenta Henry na kaliang ka HNAM kala pendon kampura da ka bapen sawajam ya kani ke jingdawa rengkat ke jingra plakat bat penher ya kilama jong keseng watla na kaliang keseng kala khot snubha ya kiseng balang kiseng san perthai bat ki riu pajba badon ke jing sngu khia halor kate kaman Henry ha kani ke sngi la sakhi badai tang arngut ki MDC ki balawan ai mensim ba kentup ya uba bajo pengrum MDC karambrai bat UMDC ka soyong uba Sherbor El Maulong bat kinong yelam ka Jantia National Council ki balapoi sya kani ka jaka ha ba ai jingkren ha kani ka sngi u presiden ka HANM ba lam prang karbani uloong ha kani ka kenti bamenta kum ka seng ni dangwan tang ban penlong ya ka jingeki ka bajai ha nong ba Delhi Henry ada kasorkar kemi kale bom patiau ya kimat jingdawa kaseng kan sa penlong da ka jingyaki ke bejur bat ban hiar da ki hajar sya ka India gate ban yaki bat lada GIA kasorkar kemi bat kasorkar Meghalaya kidai ban sim ya ka jinggit klik ka jingwan chungi sya Delhi kadai ru ban ai jing kersan ya ki nriu phungut ki MLA ki bala menjur ya ka resolution hapo ka ying dorbar thau an ka jela bat ban pen sengau ya ka jingdon kam sya kasorkar kemi bat kasorkar kemi kadai ban burom ya ka resolution jong ka ying dorbar thau an ka jela kabala dawa ban pentri kamno ya ka inner line permit bat ban penrung no ya ka ketin kasi bat garu ha ka kernit pepra jong ka riti sensyar kari laong uba lamprang na lor nang ta laong hadu menta ka sorkar kam syam lale ai ne pen i ya kinu kidak kisin ban pentri kamno ya ka ILP ha Meghalaya ne ban penrung no ya ka ketin kasi bat garu ha ka kernit ke bepra jong ka riti sensyar kari ha kani ka jingyaki kadai tang ka jing sedang bat lada ka sorkar kemi kadang le menti ya ka resolution bat ya ka jingdawa ki pajba kaseng rengkat bat kidkhot jong ka jaj benriu na Meghalaya nginwan da ki hajar ngun ngimtip ya ka ke banjia lada ngisya kem ka sorkar India bat ka sorkar Meghalaya ka hab ban sim ya ka jingkit kli namar ngis ngutu ba kini kilai teli kimat kidai ki bakongsan ya ka jaj benriu bat ya ka pateng ke bansawan loong uba lamprang ulaong badai tang ka ILP kabala banyada na ka jingwan rung kertep ki barjela bat ki barri kamtam ki muslim ki bana kari Bangladesh nalor kata ulaong baya ka ketin bodo lala ban penrung ha ka kernit ke bepra balai syam la penrung pat ya ka ketin kasi kumta ula kentu ya ka sorkar pedeng ba kadai ban tuklarno mardor ha ka jing penbek ya uput usam ha pedeng ka Meghalaya bat Asam namar ka jing bombiang uput usam la penlong langknya ya ki parari ki jongi ki basa ha ki kaput bat ngimla ban klet ru ya ke jingsya siat yap jong ki parari halangpi bat Jantia Hills bat kadai na kani kadaw ba kaseng kalawan no hanong ba Delhi ban penmi ya kasur jingdawa laban rap syusyu ba karbani syusyu uloong watla kani ke jingyaki kalakut no Henry kinong yelam ba khmat jong ka HANM kindang sa shwa Delhi ban buddin halor kitei kimat jingdawa na kasorkar pedeng banyo ya ka jingsyai ya ke ba kasorkar pedeng kan le halor katei ke jingdawa
Bat anda kilayo ya ka jubab kabasyay kin sa pendapat ba anda kilawan pai syanong ba silong. Na kaliang presiden ka JNC ba sambormi lengdo uloong ba kajaj benriu kamdon ya kajing persya ya kijaj benriu kibanabar kajala banwan kai sya kajala Henry kalongpan kabadon kam bandon ya ka ILP ban yada ya kajaj benriu na kajingwan rung kertep kibriu kibanabar kajala uloong ba ka MHA kala kentup ya ki lai pu prateli kikitin ka ba kentup lang ya kikitin kasi ha ka kernit ka bapra bat ungej skem badai lang ba kani ka jingyaki ka bala penlong hadalhi ba ka sorkar kami kan jubab no bat kan pen urlong no ya ka jingdawa jong ka jaj benriu kublai sibun ngin sai sempat hakiwe ki kubor.